Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hagasinang kong jong katayo ka FKJ GP West Khasi Hills District haringkat ka KSU West Khasi Hills kilahir siya kasinong naupara hadin bagajing lait si jubor lani thung jong ka sarkar Assam ni umapod hagasinong noa para badron para klem ga jingtip jong ki borsnong hagani kasngi na kalyang kita kikinhon seng kila yokru banyi kendo ikirang ba snong jong ka noa para kompaduli drone para bat kiwei kisnong hagato kathan banya phileu jingmut bat wat banya halor ka jingman thung be an jong ka sarkar Assam ya kini ki mauput hagani kasngi kaladon ru ka jingelang ka baringkot haringkat bat kini ki rangba snong ha ka bagila penpau ba ka sarkar Assam man la kapor ka juyai penthot yiki nong song snong da ka bakni wat yiki mokheu ki wan bat kiwei ha ba ki nong song snong ki le trele kita shikilengkha jongki balai athoru di kirangba bawat ya kapisaru ki pulit Assam ki Japan ke FKJGP lembat ke KSU kila Aiman Sim ki nong song snong bada kajo kapor kila kinturu ki trashnong bakin yang bad ya le persha bad kini ki arseng kila mahamru ya ka sarkar Assam bakam dei ban muslia than bad ongru balada ka sarkar Meghalaya kamshim khia halor kani kan poi kapor bakin haban mi shakhmat banya da yala ujong upod usam ka jingwan hiar jongi sigani ka jakam tasngi kadai halor ka jingthong bean yo pilar ya na nakaliang jong sarkar Assam te bat hadin bangil awan hangni bangi yo bani kenduk lang ya ki rangba snong jong kini ki snong hangni ladu kompat duli na drone para no para bat gini ki snong ki bater ngiyo sngo bat ngiyo iba kamdei tangani ka jingthong bean hendrai ka jingpenthut nakaliang jong sarkar Assam ya gini ki briu kala along nakapor sikapor adu iki balet lengkha iki batre lagi kam ki jong lejong ru ki wan ki penthut ki kini iki tiar tre ki jong ki nang ta pada kadon ka wi ka jingja ka bang yo sngo hadu ba ka jing kwa jong ki ka dei be ka pisah kini ki kilong ba nakaliang ka jong ki ka seng hi ki atli ki seng ki bawan hang ni ngim sngo tenat ya kani ka ka jing le jong sarkar Assam menta ka penuan sa hakawai pada ka jingmut ka jong ki kalong ba balai ka sarkar Meghalaya pada ka sengap jar halor jong kini ki ai baro mentala bun snem kani kamdei syu kasian ka baningkong hendrai ngatharai kala dei nadu kapor ka bakil asdang hi bakan muslia ka sarkar Assam ya kani kaput ka Assam juga bayadei bat ka Meghalaya nadu tupor ngila syu iba kilang kenya hi ki dei bet ki khasi bat ki jaj benreu garu ki badan hangni hapok borda bat ka basno si susu kalong ba ya ka status quo katrikam tang ka sarkar Meghalaya kaya burom tang ka sarkar Meghalaya kat baka sarkar Assam om jidon status quo nakapor si kapor kaya pen i ka bor kaya pen i ni kumban suphaidin khindiat wat ngila du iki mensim ru hakani ka jing yakni put hendrai ngim juyo i bakan jai ai nakaliang jong ka Assam na nakaliang jong weirang ba bakeren mentan samlarang ba bakeren mentan 8 pau ba nyiru nakaliang ka jongi ka ut kapang ka mensim habang i gini ki jingja bat lada ka sarkar hi kamla ban yada gini ki bru ki basyong hakaput ni kum kasengin hab ban yang ban yada ki lakalong da kanu kalentiru ni kloy ban yang ban yada ki balai ka sarkar MDA ka sengap jar man la kapor shwa ban syong ka regional committee ka bamut ka di ka sarkar Assam be hi ka ban pen ibor ka ban le syuk dang hakini ki sngi ki tayo ki baladet ngilai iya ki khubor ban ngi osnguru hadin bangiwan hang ni kadon ka wei ka jing thombor jong wei ukhar Assam ya ka jaka badai jong ka jaka khasi hadin kila ya bet no ka ai kata ka jingmut ban ya bet no baki syuwan ki wan da kalenti ka babean ka jingwan thung ka jong ki ya ki pilar hang ni hapo no para bat hadron para kini ki artli ki snong ki ba ki wan thung ka pilar kalong ba watang ki rang ba snong ki khlem kenjo ktien ya ki riurang ba jong ki snong hang tu kani ka pen iba na kapor sa kapor ka sarkar Meghalaya jongi kala yo thia omdei syutang yo perkhat tang ya ki ai ki baka ka don jing yo nong imat kam don jing yo nong ai na po ka bordar dei na kata kadaw ka sa sengap jar kumni banjin lada ka dei baka don ka jing mi nang ni ka bakhambun ka sarkar Meghalaya kala phai khmat sa kani ka jaka hendrai mangi pade kumangin kum kinong Meghalaya ki jaj benreu khasi bat garung ya yang teli ban yang ban yada ya lauput usam nginum sengap ya ka jing sengau jong ka sarkar tang super ke khendiat khensot sarkar na po nakaliang Assam ukloy ban yang ban yada
Ni yo ka jingja hamal chapara matadang hakini kendiat benai. Tang babakla ki beriu ki jongi napok mal chapara hadu arpusan ngut ki sya IFIR ki sya tuet hadu ki haban petri sya khlau. Kata ka di ka jing sim khia jong ka Sarkar Assam ya ki beriu ki jong lejong. Manginang ni napok Meghalaya ngi sengap jar-jar. Sya keni ki tiar trei ngi sengap jar-jar. Sya pentut sya fine ngi sengap jar-jar. Ngi ladu wa dia ka jing emru hendreng ngi sengap jar-jar. Ngasngo ban ong kani ka wei ka kubur ya ka Sarkar Meghalaya. Batu kendit benriu. Nai melen tang hakaban kamai spa. Nai melen tang hakaban penhe ya ka syuki ka jong lejong. Lani ban peniyar ya kata ka Sarkar ka jong pi. Pai khmat ru. Sya kini ki tan bordar. Lada pipiyat serum seneng pibu ki security haduk katu ba mlong syuk tang baniat hajan jong pi kat nutam ya ka bordar ka badi ka security jong ka jelahi borok ka wei kani ka di ka jingdawa dei syuk tang ka jingkerpat kala dei sundon ka jingdawa nangi ki arseng baka Sarkar Meghalaya kan petmat nok menta bat kan sim ya ka jingba khli bat lada ka kamla ban sim ya ka jingba khli kumbangila ya keren bat kirang ba hang ne hakani ka jaka hakani ka sengi ngini kloy ban yang ban yada ya ki nakino kino ki jingwan ki jingja ki basnio boro arteli ka PSU bar ka FGGP ngi yo sngo bar ngi benaru ba kadon ka jing wan thung pilar bian nakaliang jong ka jela Asam lan ki briu jong ka Asam dan nakaliang jong ngi hier sya ka ni ka jaka ban saki ya ki baro bat hoy ngimla ban len ya kata ba nakaliang jong ki hang ni kila pendep ya la ka jong ka kamram kum ki try nama ba Kim So Don Hok pembakila keren ba ban suan thung klem da tim lane klem da kanjo ya lagi jong ki try tena kali jong ki kilale ya bron kam tena kali jong kum ka sengro ngisngo ba ka jingle ka jong ki kalong ka bahatam namar ba kani ka jaka kadai ka jaka jong ki ka jaka jongi te kadai hok ki ba kinle ban nakali jong kum ka seng ngi ai mensim ya ki banang ni syakmat ru kim dei bandon kata ka jingting lani ka jingren yala ka jong ka jaka pada kali jong ikum ka sengru ngila dep ya keren hi ba nang ni syakmat ngin yai ai ka jing ya trilang hapdeng jong ki we baro lada ki don kam yangi ha kanu kopor ban nakali jong ikum ka seng ka ngipha ka maseng ka ba syai ha kani kapor ba ngobha ki briu jong ka Asam Kim Day ban jumlin nakapor sya kapor ban syuan thung klumar namar ba menta kidang don hapdeng gajing ya penbet tena kata kadaw ngim kwa ban yu ibiang ya kum kini ki benta ban akun turu ya ka Sarkar Meghalaya ba kadai ban phaktin lem sya ka Sarkar jong ka Asam ba kin kentu ya lagi jong ki briu ba Kim Day ban le hak ni karukom namar ba kum balong menta nakaliang jongi kum ki samla kiba shitham na banta ban syakri ya jaj benriu menta kidon hapdeng ka jingkan kidon menta hapdeng ka jing snobitar hab ui ya kini ki baro tena yang jung ikum kaseng ngin sa kan sap thei ha ka we pat kapor pat kan sadon hi ka jing yale pat ka don hiru wat ya ka jing ya snam ru lada na kapor sya kapor kan je kumne ban lada kan wan hakum kata kapor kabumut baka Sarkar kini atli ki Sarkar hi ki haban sim ya kate jing bakli namar ba yak ba pi pila clay yak ba pi pila kren hakmat upai ba hakmat kari hi ko jaj benriu hi borok ko we hapo ka jing yalam jong kan ne ka Sarkar MDA bat hadu mentak MDA turu kadang dei ka ju hi ka benta ka ba kidang don hi hapadeng ka jing ya penben te namar kata lada pi bakla hakum kini kipor lada kan thei ka bumut bakane hi ka dei kata ha ka jaj benriu hapo ka jing yalam jong pi hi ka Sarkar jong kani ka MDA tu dengan kerpan ya ka Sarkar hi bolok ka we ba pi dei ban sim ya kata ka jing ba khli ka batik kena ba kamdon kanu ka jing ya umsnam lane kamdon kanu ka jing ya kiwin namar balada kalong nakapor syakapor bakan long hak ni garukong makibriu jong kani ka Asam kiwan banle ya kum kini ki benta kanwan kapor bakin saje kini ki baro tena kali jong ikum kasen ngin long ki balakloy la hakanu kaporu bangin wan ban senran lem ya kibriu ki basyong hapo jong kani ka jaka te ladakan wan haunu nu putru ke ka bangi ngilarai menta ngihab ban yaj be ya ka senjam ka bangi ngilarai lang menta tetang kai जी आमी नोआपारात उपस्थित आछे हा नोआपारा उपस्थित आछे कारण कि आमार आसाम सेक्टर পৰা फरेस्ट डिपार्टमेंट आहि फलाय नोआपारात एटा पोस्ट बुटिसे
আৰু জন ভাড়া এটা পোষ্ট পাতিছে এইটো আমি ৰাইজৰ মানুহবিলাক এইটো ভাল নাপাওঁ কাৰণে আজি মিটিং পাতি পেলাই আমি এনেকুৱা কোনো ইনফৰ্ম নিদিয়া কৰি কাম কৰাৰ কাৰণে ভাল নালাগাৰ কাৰণে আমি এইটো ৰিফিউজ কৰিছে মানে ভাল নালাগে সেইটো কাৰণে আমি অসমৰ এই ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কামটো ভাল নালাগাৰ কাৰণে আমি মিটিং পাতি কেনে আমি আমাৰ মেঘালয়ৰ পৰা আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবিলাক চব লগ লাগি মিটিং পাতি পেলাই এইটো আমি চৰকাৰ চলাই দিছোঁ এনেকৈ কোনো ইনফৰ্মেশ্যন নকৰাকৈ কৰি কাম কৰাটো আমি ভাল নালাগাৰ কাৰণে আপোনালোকক জনাই দিছোঁ এইখিনি কথা ক'লে কৈছে মই Sumayo sini agana nira nak atu kemudian asamoni ribai menga ya sini songo no parao pilar gisa ko songi donang ha aru singa mano drone parao bagi sa pilar ko songa ni singa kubur maninga ini gamen singa ya sini area o chawe darang ni permission ko ba tija songi no ko ni headman rang ko ba mamung sandiani dong tija ulo songani gamen singa namnik jaha uni gamen songni nokni mandirang singai ko jegala aru singai ko okigala ha uni gamen singa daude chugam singa asam ko namnik ja asam bo singa dongna kata sikja singa kisik kathong gamek chin Meghalaya odongna ski singa iya ko singa okigala ha uni gamen mamung salabat singa asam baksa bakram jawa asam baksa singa dongjawa singa Meghalaya on donggen Meghalaya on singa bakrami singa janggi thangna singa tangtangko thangmana ha nagi singni yano dongeng batang sumayo basako badi ramasam rango bari rangko kangal chulbri rang hajira kham kae ramasam bo bagan rangko sapa ka bagan rangko ubi janggi thanga ndak kabrang ko ba forest department rang kensim ode wa mangko action rang ra ati kecil rangko ra khatanga arba wan dake dingthang wa mang action rangko ra thole wa mangko mangna dake agana joton ka arba pukri rangko chutna gata ba manja yarangko ba rai rang khatanga ya wa mangko ba thomgiot ni rang daka uni gamen singa ndak barang ko singa mamung salaba singa namnikja uni gamen yarang ko singa chugamak asam forest ni aru asam ni police rang ni ndak barang ki chapa kham rang ko singa chugamak chegala singa ndak para punangja uni gamen singa singni azol ni gata de singa asamo dongna ja Meghalaya singa donggen ane ya somai bako singa kusol sanong jaku ga nimsakan dikon matela